Ka Mawlai Town Dorbar bad ki kyrtong kiban ïakhun ïa ka election MDC ban wan na Mawlai constituency ha ka sngi Balang ki la shim ïa ka rai kaba ïamynjur lang da kawei ka sur ba kin pynlong beit noh tang da ki rynsan common platform ha ka jingïalap election ha man la ki shnong ha Mawlai. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang ba la pynlong hapdeng ka Mawlai Town Dorbar bad ki kyrtong kiba dep pynbna ban ïakhun ïa ka election kaba long ha Mawlai Kynton Massar. Ki nongïalam ka Mawlai Town Dorbar haba ïakren bad ki lad pathai khubor ki la pyntip ba kine ki rynsan common platform kin long ha baroh ki shnong ka Mawlai bad ïa kine ki jingïalang ïalap election yn pynïaid hi da ki rangbah shnong bad ki secretary shnong. Ki la pyntip ba ka jingïalang ka la rai lang ba kan ym don shuh ka jingïalang paidbah kaban khot shimet shimet da ki seng saiñ pyrthei kumba ju long man la ki election. Haba batai ïa ka nongrim jong kane ka rai, ki la pyntip ba ka daw hi ka long ba kane ka election MDC ban wan ka ïatakhuh bad ka examine jong ki khynnah pule. Bad kum ka Town Dorbar kam kwah ba ki khynnah pule kin shah ktah ne shah pynthut ha ka jingpynkhreh jong ki ïa ka exam. Nga tharai kaei kaei kaba jia mynnin ka sngi. Lada ki don da kane ka jingmut, nga tharai ngim donkam hi ban ïakynduh mynta ka sngi. Hooid, mynta step ka la wan ka jingpynshah da nga tip kin wan mo kita. Namar ngim pat tip mano ban ïaleh ïa ka election ruh. Ban ïa ka sngi. Ngim pat tip mano ban ïaleh. Bad kaba phylla ka long ba ki mih ban haduh hynriew ngut. Don sa kawei ka longkmie kaba ïaleh. Te kaei kaba pynlong ïa ki ba ki wan haba ngi khot ma ngi Mawlai Town Dorbar. Lada ki i dei jingbakla ki la dei ban kdew mynhynnin. Lada ki la kdew mynhynnin ba phi la leh bakla ngin ym ïakynduh mynta ka sngi. Lada ki la pep, mano mano ba pep na ki jingkynduh mynhynnin, lada ki wan kynduh ngi la rem lypa. Hynrei ka long kaei kaba nga sngew na ka burom, kaba phylla ka long ba kine ki candidate ki ïa burom. Da ïa khublei ki, ki da ïa shim active pat. Ym dei tang shisien, arsien laisien ki ïa kren. Te nga la kham duna ka shkor. Ba kawei ruh nga wan na ka shnong kaba kham kylla. Namar nga dei ma nga ba kham mad ïa ka jingeh na ki rangbah shnong baroh khoit ba don ha Mawlai. Namar ngi don ar ngut, ngi don ar tylli constituency. Haba ka wan ka election ki bun ba ki nongshong shnong ba pli kiba don ki khun kiba dei ban ïaleh exam. Ki long, ki don ha kulat, kim lah ban leh ei ei ha ka jingsngewsih jong ka election. Ka election ka dei kawei ka dawai kaba khlaiñ tam eh, kaba ngi la ïohi na kawei ka por sha kawei ka por. Ha ka por election ki briew ki ïashait ki ïakhih, ki ïakrat, ki ïasmat ki ïasting, ki ïamareh sha rum sha neng, ki ïamih ki sngewsih bha. Te ka jingpang ka her krat ha ka por election. Hynrei ki don kiba pli, kiba don kiba khun ki kiba hap ban ïaleh exam. Kim nud ban ong ei ei. Namar tang ba ka ong ïoh shah kynthoh ba phi dei ba kiba pyrshah ïa ngi. Kum kita kiba, ki dei tang ma ngi ki rangbah shnong kiba sngewthuh, ki hap ud ha ngi ki rangbah shnong. Te nga ong ïa phi, ki public meeting ha Mawdonbati ha kajuh ka sngi ki ïa long ar constituency, kawei ruh ka ai dam, kawei ruh ka ai dam. Ngim lah leh ei ei namar la bun candidate. Te na kata ka daw, sha la don ka jingpyrkhat bad ki por ki lang ïa tyllut. Te nga ngeit, ki ïa wan mynnin nga jingpyrkhat ka dei ka burom ïa ka Mawlai Town Dorbar. Lada kim burom, lada khot uwei ar ngut ka sa ki ym wan. Ka mut ki burom ïa ka Mawlai Town Dorbar. Namar ngi, nga tharai phi tip nangno ka mih ka Mawlai Town Dorbar. Ki nongsaiñdur nyngkong ïa Mawlai Town Dorbar ka dei na kane ka shnong.